hang jam shushu hallelujah Hallelujah. idan sha ka yeng ka jong utrai yeng ka balate halor mau siang bas kem amen kajing mayan kajing don ka jong utrai ka ni ka jaka oi ngite bo utrai udon ban ni ka makatin ju ka haba an lai ngot ni wan ban seng ka keteng ka jong udon hang ta ban ni hatu pingen bo utrai udon ban ni ka ni ka jaka ka ni ka sngi oi ngalapan yos no hallelujah Hallelujah. hallelujah hallelujah oh da shisha milang mayan ni ka jaka se iwan man yaro ya ka kerte makna ka jomi Irai hang ni haye gus imbakra waro langi wan ban mania kain date good Christmas ya om la penki so she sing Irai hang ni haye gus imbakra waro langi wan ban mania kain date good Christmas ya om la penki
where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Yes, we will grow. And I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Hashem hanging along. Hashem hanging along. Ngalang mabaim. Hakanika yingan yaisa. No such thing in right. Hashem hanging along. Ngalang mabaim. Hakanika yingan yaisa. Oh, one last time we sing. Hashem hanging along. Ngalang mabaim. Hakanika yingan yaisa. John the board. Miracles set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. One more time we sing out where I belong. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. And I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. One last time we say. And I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power here. There is power here for a miracle. Set the captives free. Make the broken whole. God is awesome. God is awesome. He's so awesome. He's so awesome. God is awesome. God is awesome in this place. God is so awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Lelang bamayan, lelang mayan, ulong bamayan, lelang bamayan. Such a sing it right. Lelang bamayan, lelang mayan, ulong bamayan, lelang bamayan hangin. Oh, the shisha lelang mayan hangin. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Oh, you are so awesome in this place, God. Hallelujah. Oh, shisha play me lang bamayan. Oh, me lang bamayan. Me can ring a play. Hallelujah. Oh, the shisha, the shisha. Pagin ragi surgi jangi banyaro yu. Kumagaktiin jang mi gona blay habaan ni lang yasan hidu kerteng ka jang mi dan ng kadbani. Oh, ngite ba mi dan hangin table. Oh, Jesus, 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 yara ini hatray. Pagin pali di kamachang ishami. Shami batang, shami able. Inum pa siya kadyang shkamon. Oh, we will set aside all distractions, Lord. Oh, we will fix our eyes on you, Lord, the maker of heaven and earth, the King of kings and the Lord of lords. Oh, you are here with us. Oh, you are here with us, God. Oh, may Pangin Priang Sobha da kababurom ya I Pastor Calvin Kharshiing wan man chimig banta wan ai kak ting jong blai. Kublesibun Pastor Dani, but ipibaro nadu ki beriddu adu ki barangba kinong yalam ki jungi
kwa ban ai khublei phi na ka liang jong ki para bangai ki beron lang the po Assam lang yo ban kren bagi nongelam jong ka tu ka ne menin ka sngi bat paro na preng jong ki ong sobha ban ai khublei lem ki para bangai hapo Shillong kamtam ki nongelam ki nong duai ki bakan ma ban duai na ka ta ka ti jela bat ka kam ka jong blei ka bayat sa prang no ban ong aga ti ka jela amen. Kalau ruka sengi Republic Day, bat nengi kumki syakri sarkar ngila de ban pendep ka duty ka jengi menem stem. Kasngi ka ba ngiyo ka constitution jengi kumkari India. Nyo pusan snem mensua kani ka Republic Day ka ba nyo pun real. Ban ngi aingu u blay na mar bangi im kani ka ri ka jengi ngi yo ka jeng lai luot ban syakri ban mani ban yalap ban mani u blay jengi ban yalap ka gospel. Amen. Ngam tip kan no na pleng jong pi pila duai nam ta ri ka jengi duai nam ta gi nong yalam ka jengi ndai ka long ka benta ka jengi ka long ka jingkit clear jengi ka long ka jing khot ka jengi ro bengin duai na ka benta ka ri ka jengi nam ta gi nong yalam jengi compare manu ba song ha ka shuki ban sanshar compare ki e kita ki ba don halor jengi ndai kum ki banget ka dei ngi bengin duai ban ngi aingu Ngau tu ya kajing kerku bengi dan agak negeri India. Bengi nujor bat dan bun kiri. Bengi nujor ya kajing im kejong ki Kristan kamtam begitu kiri. Ngi dan tang ban aingu ublay. Bawa hap deng ki kubor bengi ngau han. Shani shatai ki kubor lese ki balaban penok mensim lada bisu. Pej betang itu ki kubor. Nrei ki dan ki wei pat ki kubor jong kajing job. Ki kubor jong kajing kemen. Ki kubor jong kajing Yar susu ka hima ka jong blay ka ni ka ri ka jongi bat ngidan ban aingu blay nam ta kata adin bun benai yo ban wan biang ban ne kendu efi ka long ka jing kemen yanga Eliza kumbala e thu efi ngi ngim kham don hang ne namar bangi yo ban ya sakri sethi sapo ka nong ba go hati bat kumju ki wi ki jaka po Assam. Bat haba yo por teng kumne ban ai ka ktien jong blay bun ki ba kersoi ha ka donut ki ba kwa ban ya sam ban ya benta bat phi ban ya kren phi dan rei kani ka sngi kwa ban shim kani ka subject ka ba dan ka jinge day bat kani ka sngi ka ba kerpang jingi kum ka ri ka jingi ru bat kata ka kerteng jong kani ka message ha kani ka no fai sngi benta ka long kumno ban im ha Babilon. Ban kwa ban trace ke history jong ki kon Israel shwa bangin poisa kani ka benta. But ngakwa angi bangin pai ka wei ka benta ka kitin ka jong blay ka kitab u Jeremiah kalanong ka ba arpu khandai ngakwa ban pule ka khot ka ba saw hadu ka ba nyo. Jeremiah kalanong ka ba arpu khandai ka khot ka ba saw hadu nyo. Kumne uang utrai ki paj ublay ki Israel hagi ba syong merau baro ya ki ba ngala penring merau na Jerusalem sa Babilon tu tei ki yeng pi batu syong hagi tu thung ki kper batu bam yu so jongki tu yo ai ki tengah batu pen khai ki kon senrang bar ki kon kentai batu pen yo tengah ki kon senrang jong pi batu ai kurim ki kon kentai hagi tengah Bakin kha khôn sân răng bat khôn kinh thầy và năng buôn hang ta tu wat năng duna và tu wat ika jing suk jong kata ka snong sha ka bangala penring rau ya phi và tu duai hau trai na ka benta jong ka na bahaga jing suk jong ka shong ka jing suk jong phi tengi le shuble ka jing duai Pabi ngi aingu eme hagani ka por bangi la banwana khamat jame ko trai bane lumlang hagani ka jaka Apdeng ka jing lai luot ko try. Ablay bi bangi mat ningkong na me. Namar ka jing penim ka jang me nambau Jesus Christ. But kumjuru try bangi don hagan ka ri India ka ba iet jangi ko try bangi laban sakri lai luot jame ablay. Bahani ka por ko try ngi pai sa ka ktien jang me. Ban nga snow ko try ka ba me ya lamingi bangin pai sa ka ktien jang me ban tip ban hikay. Ka ba kumno ka jing im ngin im hagan ka ri ka bangi ngi shong. Kabakumno ka jing pla ka jingi, kabakumno ka jing sakhi ka jingi, kabakumno ka jing pun yaat ya kata ka jing long jing im ka jingi, kabaman la ka sngi kat bangi dang don hagani ka slapar thai ko trai bat kham tam e hagani ka ri ka jingi,
ya ingo email blay na marka tien jame galang bala persat mensiem bat medan mami hapdeng jungi gani kapor mensiem ba khoi jong blay ngai ti ala di ki ke jame ba mani alam ko try ke jimut je perkhat janga bagi rimyang sentur janga ro blay bagi ai baro bangedam ne selok gani kapor kan long gabuan bet nya ka khat ke jame ba kan long gabatei ngi iwei pi wei naga benta ka buram ke jame ya pani kini baro ka kerteng utrai bo nong penim jingi Jesus Christ amen. Ka history jong ki khon Israel habingi pai sa ka Bible ka bun ba ki benta ha ka ba ki sharing mrao but hadu kini kisngi ki ba menta bon ki ong ba ki khon Israel ki ya ling ba bon ki jing e kari Israel men shwai usnem ka kandai spa sau pupra kamdan kari ka bangingi ithu menta ndai hadien bala yo e ka jing long kum ka riru adang ya le babon ki jing e andai ka bangas no tanat man ka por ban perkhan ya ka ni ka ri Israel ka long ba ngila ban ring dur naga ni ka ri Israel bat ban pai sa ka jing long man sim jungi kum ki Kristan kadan ka por ka bangi ngitep ha ka por ka ba ki khon Israel ki dan hari Egypt bat hang ta hari Egypt ki dan hapdeng ka jing long brau ka Bible ke thu ingi ba hadu sau spa lai pos nem ikon Israel ki sharing brau hapori Egypt ndeu bleu sayo Moses paling bau Moses la pelat ki kon Israel nari Egypt banang ta kasdang ka jing trei ka jing ublei ha ka jing im jong ki kon Israel ublei walong yaladi ukhot ngalong ublei jeng ki Israel ublei u nagapor sa kapor utrei ha ka jing im jeng ki ban yo ya kata ka loyalty lani ban yo ya kata ka jing eat ban yo ya kata ka jing money ka jong ki khon Israel kata ka dei ka jing kwa ka jing trang ka jong ublei jengi handai hadien ba lalanya pori Egypt kumba pras pa san pos nem shua bangin poi siya kani ka subject ka ba ngan pet ya kani ka por kani ka sngi menta kani ka jing sharing marah po ri Babilon hapo gini ki pras pa san pos nem ki khon Israel ki le bun ki ai ki jing le ki jing ki pa pen snow si thang yau blai ban ka daw bun sien ka long hoi ka donut ka jing ki hi ka donut jong ki brew ki khon Israel ki rangba ki samla andai ka donru ka daw ba ki nong yalam ki sim jong kari Israel kila yalam baklai ki khon Israel ki bun ki sim ki babha ki bala sanshar kari Israel nadu ka por bagi laj na por Egypt sim kung sim David walay lami ki kon Israel usim Josiah andai ki dondu ki sim pat ki ba le ki ba long ka jing ijli hakamat ublay pada weni ki sim jong kari Juda naman dala pia ai ka hima Israel lagi artli ki benta weni ki sim jong ka hima ka basathi ka hima Juda udai usim Manase pada ka Bible ka thu ingi ba uniu Manase ule bon ki jing ijli hakamat ublay ya lammi ki khon Israel bakin le ki kam ki ba pen snow si ya ublay walalong unong pelat jengki ka Bible ke thu ingi ba uni usim Manase walammi ka jing le bertong shadow ka yeng ka jong ublay jigi khon ki jong u ya lam ban le ki ba kanja kiba ki balong ka jing ijli hakamat ublay pada Bible ke thu ingi ban namar ba uniu Manase ula le kat ni ka pop ka ba ijli ublay ula kut jing mut ban ya lambang iki sa sisin sa ka jing long mrao pada hagani ka kenti ublay u IT ki khon Israel u IT ki hima Juda ha ka kti jong ki nong sanshar jong ka Babilon pala sim la ring barau iki na Jerusalem pada ra iki
Shah Babilon. Ka Bible kay tu ingin na bipai ka kitab jeng Daniel. Pat ngan base ka babon ka jeng ya selok hakani ka sni kadai na ka kitab ka jeng Daniel. Habang ipai sa ka kitab Daniel ka long ka baningkong ka khot ka baningkong bat ka baar ka tien jong blay ka tu ingi bat ka ongi hang ne ba utrai ula ai no ya u Jehoiakim ka munus im jong ka Judah ha gitu gipor ha ka Judah Usim jong ka Judah ha kikti jong u Nebukadnezar. Uni u Jehoiakim uday uba ka pateng ka basaw hadin jong Manase. Hadin jong Manase wan u Amon, hadin u Amon sa Josiah, wa hadin u Josiah pat wan uni u Jehoiakim. Padai ha ka por jong ka jingsen char jong u Jehoiakim unir ule won ki bas ne ki bapen ijli hakmat ublay hakapor jong usim Jehoiakim la shimrau no ki kon Israel na Jerusalem bala ra ki sa Babilon baga bas ngopla hang ni kalong baga tien jong blay ko ong ba utrai ula aino ya ki Israel utrai ula aino ya Jehoiakim usim Judah ha ki ti jong usim Nebukadnezar. Kamun ka jingring merau ka jong ki kon Israel. Ka jing sharing merau jong ki kalong ha ka jing yalam ka jong ublay ha ka jing penyat ka jong ublay. Pangilaban lingwo. Panong balay mo ba ublay usha bakini ki kon Israel anring merau ki sa Babilon. Ka Bible kay tu ingi ladangi pulih ki kitab jigi siem nganong pai satu lada pipai ki kitab jigi siem ka baar ba nong nado arpu wei nado arpu saw hang tu pin syamba ublay ularai ban ikon Israel kin sharing brau namar ka pop ka jong Manase. Kapop ka jong Manase kala jersey hadu kata-kata kalau syirkai hadu kata-kata bau blay ularai ban ring round ki kon Israel sa Babilon. Awi bun sien kapop ka jingi ka bangingi le kamdei ka ba tang mangingi haban siu ka bainong. Ki pateng ki bahadien jong iru ki haban siu ya ka bainong jong kapop ka bangingi le. Ba bun sien ki decision ki jing rai jingi kum ki kmi ki pangim snow tu. Deng ni perkat ka kut no tang ka pateng ka jangi. Handai ha ka jing habangi puli ka ktien jong blengi iba bun sien ka pop ka jong ki kmi ki kpa. Ki haban kit ki khun. Hadu ki ar pateng hadu ki lai pateng. Dei na ka daw ngi hapan usiar bhang hapan pai so blai kum ki kmi ki kpa. Ba ka ka bangi le. Kan wan lam ni ka jing bha om tang ka jing im jong i. Handai ka jing im jong kita ki bawan ban bud hadin jong iru. Andal aring brau yakini ki kun Israel napo Jerusalem sa Babilon ka tien jong blai ke thu ingi ka ong ba. Usim Nebukadnezar ujiet yaki ba kensai. Ujiet yaki ba kensai na Jerusalem. Ki kon samla khamtam ban ring yaki sa Babilon. Hagadu khot ka balai ba basaw ka tin jom lek ong bos im ulo ong yu aspinas rangba ki yunok ju ban wan lam na ki kon Israel na ki judge im ban ki bakraw ba triken ki samla bamdan ka jing thodang henrei ki ba bhabriu ki badan ka jing start baro ki badan ka buj bar ki basyan ha ka jing tip Bagi ba snow tu ay ketenrai juga jing stan. Bagi ba nang ban yang haki yeng usim baun hikai yaki jing stan bagi ketien jang ki kaldi. Usim Nebukadnezar wai ka hukum uang ndawan ring merau yaki ki breu na po Jerusalem da jid iki ba kensai. Jid iki ba stan. Ki para bengen ko apan ong ipi kajing sharing merau hapo ri Egypt kay per na kajing sharing merau hari Babilon. Ban ngin sepet je kata. Hari Egypt kira sitom ki kon Israel. Hari Egypt ki haban tray sitom, ki haban post amp. Kita ki try jung ki kim sha ki ban shong thain ru. Ki leben ki. Ngado men step hado men miet kay ka ba ki
Kabaki ki don kim laban ong bakalong ka jongki. Baro ki day jong kan rat jongki. Saus pa lai pos nem kila jenjar. Maka jing yam jongki kala kiyo sa ublay. But nagataka da ublay upa yung Moses ban pelat yaki nari Egypt. Hari minta hari Babilon ka compare. Pindah pej baka Babilon kadeka ka lane kadeka ka civilization ka balong ka bastan. Ikan mau bahab ka pulih ki kot school ya ki hanging gardens of Babylon. Kamu kata ka Babylon kadeka ri ka itenan. Ki beri ka sansar ki beri ka bastan. Kajing sansar jing ki ka itenan. Ki beri ka balan ka culture ka biang. Ka music jengki, ka poetry jengki, ki jing tho jengki. Kijing order jengki kilong kami itanat sudah. But habaunus im Nebukadnezar u ring berau ki ya ke Jerusalem uang ngan ring ki kan sai tam kenang bagi Laban contribute lani kenang bagi Laban ban penroi ya kata ka culture jengi hang ni apa Babylon. Kan ni ka jing itanat jengi. Kan ni ka jing start. Sakini de ki kena ki start bagi wan lam kinang penroi su ka culture ka jengi. Te kumta ka jing sharing merau jongki kon Israel hapo Babylon kam da day ka ba pendik eki bikin im penban kalong ka ban pensuk eki chaskor bang ka jing sharing merau hapo Babylon kalong penban ka ba pensuk eki jing im jongki kalong penban ka kata ka eki ka ba ki itenan kalong ka bala pli ki khmat jongki Kimpa juiru menui kita ki kper ba itanat jang ke Babylon. Kimpa dia snow kita ki jing ruai ki ba snow tanat jang no ruai ha Babylon. Ya ka poetry jang ki. Kadang ka buj hadien. Jang u Nebukadnezar. Ngamong ba ulong usim usniu. Ndre hagata ka ba ni puli na ka ktien ka jang blay ngi sai kedar. Bau news ia mendai bau kuat ban penjenjar ki handai ukhat iki tang mau ong ngakwa ban hikai ki ya ka jing start jang ka culture jangi ya ka jing start ka ktien jang ki khaldi arlok bi mangabat mapi ngidon hang ni namar ngilalat ni Egypt amen mangama pi hang ni ngidon namar ba ublei ula pelat jingi na kata ka jing im jang ka pop Ngimlay susah dujong, kalau jungi kadeka beneng. Hendrai nado bau blay pun imingi, at hado bing nalit sa beneng, inhaban im hang ni hasla jang kapertai. But hang ni habangi im ka Bible kay tuingi bun sin, abangi pai siya ka city jang Petros, ngi ihang to ba Bible kay hikay ngi ban ong ba hilong kinang one half. Hilong ki nong yat wir, hilong ki sosnong. Kani kam day ka permanent address jong pi. Kani kam day ka jaka haba pin syong junom. Ka city ka jong upol si Ephesus kong kata ka jinglong trais nong jungi ka day habneng. Amen. Tingilalan na po ka na dujong, ngimlet si sa dujong, ngimlet sa beneng tam nginang imhang ni. But kani yang ngaba de pi haga jing slutu nga kalong ka Babylon ka jongi. Kani ka bangi im hang ni haslajak bertai kalong ka Babylon. But ngim semi kata ka jing ka jing jar kum bangi long mensua bangi dan haga pom. Kata ka jing bom suk. Kata ka jing bom snow tikna ya ka jing im bom jukut. Kata ka laja ka la do no. Ane hang ni pat ka dengan dan hang ni. Kani ka perthai ka bangingi im ka kwa ban conformingi ka kwa ban penwanduringi sa karukam im jongka ka kwa ban penwanduringi sa kita ki values jongka sa kita ki jing hikai jongka sa ki ki bakodor jongka but dena ta daung hapan kamlong husiar shosho ni aingo yu blay bingi don hagan ga ri ka jongi ande don ki bingi hapan dong em Un ki bangi ong hooi, and they done ki bangi haban ong em. Manalawan sa gani nga ri kag tin jong blake tuingi ba kanim ka ay karteng ikini ki saungut. Aga kitab ka jong Daniel ka day
khambon ke jitu khana sapang kini ki sangut ki samla. Pat kini ki bangingitip u Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Andai fitip leksi ba ke kerteng jongki ndala awan lamiki na Jerusalem sa Babilon. Kitu ki kenrat ki try jongki penrelai ke kerteng jongki ru. Skap sini u Daniel ke kerteng jong u kare u Daniel. Ke kerteng Hebrew, bat ke jing mut jong ke kerteng Daniel kemut ublay ulang unong bisar jong God is my judge. Henry ndalawan lamiki sa Babilon na penkala kerteng no u sa Belteshazzar. Kamur uta uba ubel uij. We una ubel udeus iem jong ki Babilon. Ude ublay we ni ki blay jong ka ri Babilon. Lai kertengi u Belteshazzar. Uhananaya ke kerteng kam jingmut jong ke kerteng Nehemiah kamut balaid utrai. Beloved of the Lord. Lapen kala kertengi u syau Shadrach. Jingmut jong ni ke kerteng kalong balapen syai de urak. Lani utau blaze ngi jong ki Babilon. Nang tau Mishael. Jingmut jong ke kerteng Mishael. Ke kerteng Hebrew kong ubalong hakadur jong ublay. Andai lapen kala kerteng u syau Meshach. Ke jingmut jong ke kerteng Meshach kalong ubakum ushak. Uta ushak ru ulay uway ni ki blay jong ke ri Babilon. Wadu Azariah baga jingmut jong ke kerteng jong kadai utrai ulong unong yarap jonga. Lapen kalay u ya ke kerteng jong u sya u Abednego ka jingmut kalong u Shakri jong u Nego u blading jong kinong Babilon. Tukumta lapen kalay ka kerteng jong ki. Balasian de kila rong cha rings yings iem hatho ka register ya ke kerteng jong ki kum u Belteshazzar kum u Shadrach u Meshach bar u Abednego. Pat pilaban mudur haki jing syam jengki ni ki samla saungun man kapor bagi khot diki bende kanu ke kam. Hey Belteshazzar. Ta kam di ke kerteng jonga. Le siwong u Daniel mo ke kerteng jonga ka di u Daniel. God is my judge u blay long nong bisar jonga. Rim bansi na marla im hagani ke culture la im hagani ke ri. Dei na kata daw hapan jubab habala khot ika kerteng jong u Belteshazzar. Kumjo yu Shadrach, Meshach u Abednego. Hari ko abanong pikani kam dede kata ka bakraw hadu kata. Dan ki parlau jengi ngakan mau ki dan ki ba hadien baki pediang yu try ki bawan naga weipat ka jinget. Kata ka kerteng jengki ka kedau baki dei naga weipat ka jinget. Ti kila perkhat kila pusondun pen kala kerteng ni em. Dan kita penkelah dari bubun kim penkelah kerteng. Kita sahih kumjo. Yang compare. Ese ram babuan ba walawan ban syakri syengi nang niru. Kita bubun ki yang compare anam penkelah kerteng. Ki kata kam dede ka kongsan hadu kata. Habang ipet ya ka jing im ka jong Daniel. Habang ipet ka jing tukana sipangu Daniel. Kaya ka begini ki nong sensar ki le ki ong ba ngin le kum ne menta. Ya kini ki saungut ki samla. Bat kum jo ki weide ki bala ring brau ki napo Jerusalem. Ngin ai ki ka special treatment. Ngin ai ki kata ka bam ka di ka balong ka jing bam ka jing di jing ki sim. Kini ki long ki kena ki start. Right. Kini kilong ki kena samla ki ba itnat ki ba ka durjeng ki ka ba bahabrio. Kidan ka culture ka ba biang. Te ba kinang kampu shushu. Ba kinang kampernai shushu ngin ai ki daga jing bam sim. En nai bam shu ko to ka jing bam ba bam ki we. Hilaban yo daga minu ka ba usim ubam. Ka jing bam ka ba bahatang. Ka jing bam ba ka wan. Rega tim jong blay kay thu ingi ba u Daniel, Shadrach, Meshach pada Abednego kim sim na tre ban le kumta.
Ka Bible kay tu ingi ba u Daniel ong em nginom bam. Ilog ba iye kidan ki babun bha abang ingat ha ke bakum kini ki situation ha bakum kini ki jing ja ki ba ngi don ha ka nu ka jaka ka bangi ngim sngo tanan ngim sngo ju lese pidi ki khna ke ba pule phio ka kam ba phi phin trei pidi ban trei ha ka jaka trei la ne ha ka company ka office ka ba ki ba ker saudong e phi ki dei ki breu ki ba mi thu eu blei wa em ki ba ka jing kren ka khana ka jang ki ka long ka ba phi sngo thu ka ban sngo si eu blei but ha ka ba kum kita ki khap phia ban draw eu lan phia ban pro eu lan ban ong hadu hang ni ngane keren bat phi ngane sngo tanat bat phi ane ngam tre ban cross eu nu lan weu tau lan ngi sngo thu ha ka jing im jing simet dan na preng je phi ka Laban de ka jing ka tien ka thliet ka bangi keren dan na preng je phi ka Laban long ka jing lang parlong kai ge weu tau put weu tau lan phi hi pitep rengi baro ge dan kamban sim ka jing rai ka ba sim u Daniel bat ki langut ki parlok jang u how Daniel bat ki ye kini ki lok ju ka jing bams em ka long ka ba em namar ka jing bams em la ka long ka ba bha hadu kata kataru ada ka long ka ba pen klan bat ba pen bahabrio hadu kata kataru ndai ka long ka jing bam ka bala de ban kenya lupa saki blei jong ki de na kata daw ki ong hagani ka benta inom tre ay ngi tang uri bat ka at sa test ngi hadin si pos ngi bun ki balai cukup kini ki jaka aku apa nong fi kim sim ka jing rai ka basim Daniel bat ki lok jong dan na pedang jiki ki balai umno dalalek sekini ki jaka ki song no hakendong isus ngosi balai try me ai nga bangandan kum hakani ka jaka balai kum kani ka kam balai kum kani ka office balai kum kini ki ba try lang bat nga ngi benyau ngi complain ngi yam ban kalau ngumutu ka sam ka basi spa lai punyo ka bangi ngitip ha ka bakran spang ke ai ka bagini ki bala syaring merau ki le harut wa Babilon itu ka jing ruai ka ba irwai ki bonem ka ba ong ba by the rivers of Babylon we sat down and wept. How can we sing the Lord's song in a strange land? Kumno ngin ruai ka jing try hagani ka ri bala syaring merau amdan kentien ban keren kasur kami syu kijing temru la hap su wa no hagi ding jaman rai dan ki balong kumta kasange no ka testimony jangki mya snow su kijing keren kijing Shillong mya snow su kita kijing keren ki baya day baka ktien jong play ka ba mi na ka sentur jongki dan pat ki baku magana ka situation ki le kumno ki compromise ki khublikti ki step bhaban le kata but ki imno kumba im ki try ki jengki ki imno kumba im ki kan rat ki jengki habangi pulis pang upol habu tho pang katu kan ni ki lok jong ukran pang udemas haka siti ka ba ar jong Timothy kan long saud khot pawong udemas ula ino enga bola i ye kan ka perthai dan ki balong umta sisin yo ka kam sisin yo ka ban le ha kata ka jaka ka ba itenan kamat jengki long bala play no sa ka lifestyle jengki no sa krukom im jengki ni kinong Babilon ban namar bala no ha krukom im jengki ni ki Babilon long ko balong udemas la ino namar bala i ya ka perthai dan kita should give up no ba surrender pikan ma ka por jong Petros na aga por jong Jisu la la dep dan sanar pnai Petros no man sim Petros ong ngata ngan lek bantong do khano pan ki we de ki senran ki ong ngiru ki le lamban me les yong da do blay ai ka jing job enga blay nga ngan le tu lang no bat ki we andai ka don kamingi log ba ye bangin draw yaw tau lain
But habangi draw utau lan, habangi le ko male u Daniel banong hadu kat ni te ngan don bat pi khot inga da ka kerteng jong ki blay jong pi compare. Ngan jubam. Handai banong ya ban bam ka jing bam bala kenya ka tangam tre ban ne. Kani ka kam to ngidon kam ban le ban tre ka sniu blay ngadu ka jing seng ngadu ka jing Shillong ka kam jong ba ban tre tom le ngan le kata kam da pere. Handai ban le kan ni par ka bakla ban len ni blay junga kan ni tengam tre weu tau lan bangi draw bangi nem tre ban ringkang eu tau lan u Daniel ula kut jimut ula thmu haga download ong ka tin jong blay ula thmu ba un om pentinget ya ladi daga jingbam sim kamu kata ka jingbam sim kata ka jingbam ka ba kensai kalong pen ban ka jingbam ka ban pentingit iu namar ka jingbam ka pala depan ai lupa haki blay jong ka Babilon par habang ile kumta ublay uwi ke baro lok bagi la dangi don ha Babilon ru ublay utip ingi amen ublay yu ingi haleluya ngimat ya ublay ka jing jan ka jong ublay hari Babilon ru haba le haba u Daniel u le kumta ka tien jong blay ko ong habu le bani kendu ya kita kinong yalam haga ying sim ban ong ki ban kerpat ki tien jong blay ko ong ula request ula kerpat u Daniel lo kerpat ban ong ngi kani ka jing bam tengin bam u sim la bu ba lai benai ken bam kani ka jing bam hikai ki jing hikai jong ki ri khaldi ban nang ta ken Shillong ready ban tre ke ying sim nem sngov ha plat yin nang ni par uni urang ba uni yunok haga baning kong ula sngov si ula sngov shep ting ru us imun ong kumnoi u ten rei ka tien jo blai ka ong ba ka favor ka jong blai ka don ba u Daniel ka jing sham sngov ha ka jong blai ka don ba u Daniel par ka tien jom le ke thu ingi ba habau Daniel ule kumta habau Daniel ule kumta u blay u ai u ye ke jing ai ka ba kerpang amen u blay u ai u ke jing ai ka ba kerpang ka tu kala nong ka ba ningkong ka khot ka ba khanyo ko ong bo blay u la ai haki ka jing tip ba ka buj ye ka jing nang ba ka jing start baro ba u Daniel ula don ka jing shempang ba ka jing itu pau jing shempang hagi jing itu pau ban ki jing po sniu baro habangi yang scam hagata habangi shimika stan mo habangi yang scam habangi ong banginum tre bane khublek ti agane ka banta habangi sku thu sai kalong persha ye ka jing hikai jo ka tien jong blai kalong ka bapen snu si yo men sien jong blai habangi le kata ka tien jong blai ko ong bo blai u ai ka jing ai khambun hallelujah ublay u ai ka favor khambun ka jing sham sngov ha ka ba khambun u ai u Daniel ka jing Laban batai ka jing stan shapang ki jing thu pau bat ki jing pos niu baro akan ma ko por ba rang priang u trai bon snem shwa ka wei ni ki kot ka ban ningkong ka ba ayo ban pule ka dei ka kot ka jong ka badai shapang u Damas sakaran tip kan na priang jo people sngov shapang jong u ka kerteng jo ka kot ka ong kadai the happiest people on earth. Paruni udah masakaran udah ubah uparat jeng uwan pet na Armenia, Sha Amerika. Berkidai na ka family jeng kibari masi kemdod. Panamar ka jeng sitom sete sepo Armenia, ilawan ban pet sini sepo ri Amerika. Padhangta kila sedang ka business ka jeng ki. Uneu demas sakaren na do udang khatlai snem karta ula tip you try po nong penem jong u Jesus Christ. Pat kat bo nang he nang san kat bo nang IT la dia so blay. Kum jo unang tre ka kam ka bo kpa baru kpara jo ki tre. Ata ka long ban ri kini masi kemdot pat ban supply ka dot sha kinong Amerika. Padahal orang yang kisah mudamas sakaran usul tua kita kajing khot kajong blay, udah kamban le ka Eric
na ka banta ka hima ka jong play ande ha ka ju ko por pat uskul thu ila dia ba don ka jing kon ban long nong yalap ban long pastor ban long nong tray full time ega kam ka jong play usul thu ba ka jing kon ja ka dai hang ni ha po dairy farming business ande ka ju ko por pat ka dai ru nga ban dai na ka banta ka hima ka jong play but habus u im ka jing im ka ba ben ka jing im ka ba khoi what hapdeng jong ka business ka ba bonro bleu ai u ka jing ai ka ba kerpang bagata ka jing ai ka ba kerpang yau u syakarayan ka long ba ndau lek ban thiet ikini ki masih khamdut habo bon de ki spa kimran ki dan hang tai ban nei ban thiet imran ki la kham itanan imran ki ba kham he ki masih ki ba kham he ki ba bon ki ba kham bon ka spa ki la dep thiet lupa rum dan pisah ban thiet kat kata ka dor dan reu play ai u ka jing start ka ba kerpang ba bu pet ikini ki masih kalau ngum ka jing shai na beneng ka wan ban shai halor ki kat tu kat ne ki masih banda pe jaga khmat ba kan jado I kemba kini ki masih ki ba rekho ki masih ki ba telon ki masih ki ba mlong eru dan rei namar ba ko ngu ya kata ka jing pun shai ka jo play ka gift ka favor ka jong play habulai ban thie di kita ki masih hadin kat tu kan des nempan ka jing aidut jeng kita ki masih kalong khambon sha pani kita ki masih ki kham rem dor banda kata ka jing le ka jo demas kalang kiu ka business jong baru bleu kta ka dono ju ba menta me ran kam ban le nam ta ka hima ka jong bleu ru pa pitip de demas sakarain was dang ban aiman sie me ki breu kum jong Oral Roberts jong John Austin ban sedang ki ministry jong ki ban ya chaprang baru bleu khot you ban sedang ki kata ka organization ka bagi khot ka full gospel businessmen's fellowship kani kata ka full gospel businessmen's fellowship kadai kabala seng digi businessman nagam ta ki businessman nam ta ka buram jong blai But hari ni kijingnya seng, mentah kidan ki chapter jengki hado shispa san pautli kiri, hado mentah kadang ne uneu demasakaran olah ada biap haus nem kat kendai spa kendai pulai, handai hado mentah kadang terekam, bad ki penyar ya ka hima ka jong blai ha ka business world. Ublai ai ka favor, habang inang ban yeng. Hagata ka banging isko thu bakalong ka jing shemen sim ka jing ingenot panong habang yang hangta ubleu ai ya ka divine favor ka jing shamsu bha ka jing Arka ktien jom blai ka thu spang u Daniel pa hadin si posngi na da depan tesiki a shempan ban bakini ki saungot ki samla ki kham bhabriu ki kham start banni ki riu start Bani ki nongle bertong baro jong ka hima hado shipho sha kata ka jing start jong ki ka kham bha amen ka favor ka jing shamso bha jong blai parlo wi ngi baro ngi sngot na dam ngap tu ka jing ruai hallelujah mo Handel's Messiah bo tho ai ka jing ruai ude George Frederick Handel Bau tho ai kini ka jing ruai hallelujah pa hallelujah kam dei tang fi hallelujah ka dei tang iway na ke kumba san photli ki jing ruai ke bau tho ha ka ta ka Handel's Messiah ka ta ka composition jong ha ka por bau uneu Handel usdang man tho ya kini ka jing ruai ki babun ki badan ki nong yalam buat ki nong yalam jaga balang ru ki ong men le men tho ka kini ka jing ruai ka ba Lima thoa jing ruai ka ba adu kan ni. But kani ka composition lei ka ba anda perform ye kani ka composition kamot kan simpor hadu kumba ar kentai. Ande handle uong I have read my Bible very well. I will choose for myself. Ngala puli ka Bible jonga ngatip ngakwa ban le eke ka babahatam nam tau play. Palada pisngap ikan ka Handel's Messiah.
in sias ngau ikijing yelap ika ketien jom lay kajing hikai ika ketien jom lay nado ka testament ka barim hado ka testament ka bathamai baru handal habu tho ay ka jing rai sim tu ban rai ka hayeng mani uthu ban ong bahaki opera house ki ba krautam jaga perthai hangta kin sarwai hangta kin satem ki orchestra ya ka jing rai bar ulayam haus nem khat nyau spa san pho khandai dai hado menta kana ka handles messiah ada ki perform haki opera house ki ba he ka dor chung ki tiket ka long ba krau bar hado menta kadang ne kata ka jing sngo tanan ka jing sngo thiang jong kini ki jing ruai ki ba utho handle lo ye habangingi IT ala de so blengim compromise so handle long ka jing tho junga kan dei sepang ka bible kiktiin jangan naga jeng ruai kende ispangat naga Old Testament maka New Testament. Kajing ka kajing sanar pnaga jeng Jisu ki prophet ki barim. Handrai ka music ka bangan le hang ne kalong ka babahan ki babatam. Ro bleu ayu ka jeng jam. Hari Babilon ro ki dan kat tu kan ki bau bleu say. Ka Bible kai thu English pang u Daniel he has an excellent spirit. Udon kata ka mensim ka babha kamut kay ka ba ule u ko ban le ka babahatam. Hagawi ka liang ngadon kata ka jinget ka baskem ka jung u. Ka jinget ka baskem jung u how blay Jehovah. Ka jinget ka baskem jung hagi hikai. Jong ka hukum hagi ti por ka jung u. But hakawi ka liang part ka don gani ka excellent spirit ukwa pan le eke hagaba bahatam nam tau play. Amen. Log ba iet nang ilapoy sini sa Babilon. Ladangi perkhat bangan let sa katu ka Jakatre. Ngan let ban buhay sinong hang tu. Ngan let ban le gani ka business. But ngan buri ka jinget jonga. Kata kam la ban long dalay leru. Him Laban buri ka jinget jong pi. Nginginom Laban buri ka jinget jongi dalay. Namar hadian katu kan depot nda us mula snotanat eu Daniel eu Shadrach Meshach baru Abednego. Us mula sedang man kentiu ki. Us mula sedang man promodi ki. Kidan ki sedang man complain. Chaus How Nebuchadnezzar complain pang nu Shadrach Meshach Abednego. Or hadian pat house Darius complain pang Daniel. Ngitip ka jing itu kana. Andai ko abangin puli ke tu ka khadru namar ka dangi puli ke tin jong play bun ke jing shai ke bangingi yo. How Daniel kal nong ba lied khad ba khat ar. Ka Bible ke tu ingi ka ong hang ne ba don ki jiu ki ba mela bo halor ke kam snat jong ka Babilon kamut kini ki ba complain ki ba ujor persha ikini ki samla. Dan ki jiu ki ba mela bu halor ki kam ka snat jang ka Babilon u Shadrach u Meshach bar Abednego kini ki breu kus kim shim su nyau ya me kim shakri ki blai jong me lemne mani ya kata ka dur blai ksiar ka ba mela penyeng kini ki samla ki ba bhapriu kini ki samla ki ba start kini ki samla ki ba long ki ba tbit hak ai ka ba kikile away ka ba kikile pat habangila pet thu ba ka jingim jung ki kalong kim sut nyo ya me kus kim shakri ki blay jong me but kim shimla dem me ka tu dur blay ksiar ka ba mela bu ka pentha ba mela hukum ba baro ken haban mani kata ka de jing ujor jong ki parlok ba ye ko apan ong fi ba ya ka jingget jungi hi la dangi dei si sha kita ki ba nget bar ki bala aitilot ila de how try au nong pen jungi nong suspa jungi Jesus Christ ka jinget jungi kan pau amen ka jinget jungi kan pau oh tu te ju sim bai sha ko sim ki we oh tu te upoi thik ka por oh tu te trei bnia ka kam da pi ayo kapau ka jinget jungi ngimla ban buri habangidan ha Babilon kiba pet ki khmat kiba bon kiba pet ingi gak ba ye
Handai kam dei ka jing tmu jengi ru ban buri e kata ka jing jengi. Amen. Shapangu Daniel ka tien jong blai kong Daniel nriu ka khot ka basan anda kumta gini ki breu ka mot ki bawan ban complain show sim Darius. Kiong ngin om shem ya ka nuru ka daw how new Daniel. Lemdangi shem ya ka ei ru ka ban ya le u shapang ka hukum u blai jong u. Kini ki breu haga por jong Daniel ka jing shem jong ki ka long ba Hakaliang jo ka kam jo Daniel ndon daw. Hakaliang jo ka jing sida ka jo Daniel ndon daw. Haka jing long jing em simet jo unu breu hi ndon daw. Tang ka wei ka daw bangila pan yo ka long. Ba uni u breu u mane ya wei pat blai. Law ba ai kan long kata ka testimony yang ba de phi kat pangirang im hang nia Babilon. Shapang ka jing trei ka jong ki ngim don daw. Shapang ka jing bet jong ki ngim don daw. Kawai ka daw ka bangi laban lap ka long tang ka ni. Kim mane u blay bangingi mane. Lani kim mane ki blay ka bangingi mane. Kim no siya kita ki values ka bangingi no. Ki don la ki jong ki principle jong ki. Ki don ni kita ki aka ki jing scam ki baki ki yeng. Kijinget scam ka baki kiyeng. Ujisu ong pilong ka jing sai jong ka porthai. Omla ban buri e ka snong ka bala bu halorulum. Lam ni am ju thangi ka sarak ban bu e ka hapo jong ka sang. Handai ha ka ding penyang sarang. Ti ka pensaya baro ki bahayeng. Amen. Log ba it la thao yengi banting san. Hallelujah. Langidon hang ru. Wadah ka ying sim ha Babilon ru la thao yangi bangin ting san. Amla phimla ban buri yala ka jong jinget. Phimla ban ong nganum yuthu inu. Bangadeu Kristan. Nganum yuthu inu bangadeu ta u born again Christian. Ngan buri kata ka jinget. Inumla namar philong kanong ba kasnong palabu halal ulum. Away ini ki restaurant ki ba ibam, kum kini ki McDonald's ki Domino's ki bangidan sene. Away ini ki fast food chain ka business ka ba crowd ha po Amerika kanika Chick-fil-A. Indalit po Laban wan po internet Chick-fil-A. Kanika Chick-fil-A kadon haka kardan ka balay hadin ka McDonald's pa Starbucks. But habang uni wasdang ye kanika Chick-fil-A, wasdang ka Chick-fil-A uday nung hikay Sunday school. Paru ba iit o blay? O ba be sa kajingaseng? Amen. O blay ukot yu ban sedang ye kanika fast food chain. But hagapor ka ba usdang ula kudjing modwong kajaka kabakin wan ban bam mi kini ka jing bam lagi wan ban bam mi kini ka chicken ka fried chicken kin wan haka dukan jingi kin yo ka experience ka ba pair ka jing sem jingi kan long ka jing sem ka ba pair baru bu ka moto jong ka company jong u to glorify God by being a faithful steward of all that is entrusted to us to have a positive influence on all who come in contact with. Kemudian kibawan rung hang ne kin syam ke ai kin syam ke ta ka jing snotenat ha kiwan ban rung hang ne. Kawai ni ki pasngo tenat sepang ni ka Chick-fil-A ka long ba Amerika ka Chick-fil-A ka khang ka sniu blai. Kim ju play sniu blai. Kadang ka long ba uniu try wong ka sniu blai ka dei ka por ha ka ba kinong try jang ka dei ban yo ban le jing seng. Habarung ha Chick-fil-A pinya snow ki jing rai ki babon ki jing rai jing yoro ba jing mani. Hana ki bapet thu bhai ka jing tray kam hang ne po Chick-fil-A ki ong wat ki Kristan ki bapet tu ki ong mdei na mar ba ki khang ha ka sniu blai.
bagi dia kita ki nong pla jong Yesus Kristus. Mending namar bagi tem ki jing ruai Kristen bagi dia ki nong pla jong Yesus Kristus. Hendrai kajing keren jong ki, kajing pu samar ke jong ki, ka bam ka bagi ki ai, ka service ka bagi ki le, ka kedau bet ya kane bagi dia ki nong bot jong Yesus Kristus. Amen. Bagi dah pensai ke dari kata. Kani ka business ka kiu wood. Tapi ngamul penong ba habangi ngile aka pangile nado ka doon. Amen. Daga bas ngau tu lupa ba ni yang scam ka jingat jingi ka scam. Ublay ru kerku, ublay ru dan rengkan. Kawan kapor haga jingim jong kini ki kun samla ki bala sya ring merau sa Babilon. Pakawan kapor ka tes ka bakrau tam ka buan haga jingim jengki. Hitip ka tu ju kana ka ba ede ispang ka jing sya bread no jong kini ki language apo ka lawarding nang ta ka jing sya bread ka jong Daniel ha krem jong ki sing latip ya kata. Hanis kap ka tin jong blai ka thu ispang ka ni ka jing ja. Tong ini pechua lai Daniel kat riu do kat pra ka bai kran spang katu ka jing sya bread halawarding. Ushedrak umeshak boro Abednego kilai thu bai kila onghus im ko Nebukadnezar ngimdon kamban jubab ya me hakani. Lada ka longom ta ublay jungi ya ubang isyakri ulaban pelat jingi na ka lawarding bala thangrhem. Wat un pelat jingiru na ka kti jong me hus im. Handrai lada om kumta tutip me kus im bangin om syakri ki blay jong me limne mani ya kata ka dur blay ya ka pamela penyeng. Amen. Kapoi kapor haka jingim jonga ba jong pi log ba it habang idan ha Babilon. Kapoi kapor namar ka Bible kay thu sayangi ba unong sansar jong ka perthai uday setan. Lingo ala se kata. Andai ke Bible ka tu sayangi. Kini ke sistem juga percaya ba peniat udah boman. Berkapoi kapor bakawan ka jingten jo haga jingim jonga ba jong pi. Ka jingten jo ka ba ba. Berka jingten jo ka ba teng haban kendo ru. Shadrach Meshach Abednego ki ong ngitip kus emen bread ingi pot lawarding. Pan ngitip berbau blay jingi ulong bala pan pen emingi. Pan pelat ingi na lawarding. Handai lada umle kum taru tu tip kus banginom syakri ki blay jong me. Amen. Lau ba mangabar pi teng ha bagi jing Kijing tenjuk ke bejur bah. Teng yama kemaru blay banong blay. Pelat se ngana kan ni kijing Pelan siya nga na ganun kajing tenjo. Andai ni habru ban ong teng kumbo ong kini kisamla ban ong. Ngan let limba kan kajing tenjo. Balada don kami nga bangan kendo no ru. Ya kata ka banganga don. Kakam ka banganga latri sitom bangan yo. Dada ka don kami nga bangan kendo ru ngan kendo ekani. Andai tutip ekani ka way. Ngan om mani ki blay jong me. Kawan kapor haka jingim ke jongi panghap pan face ya ka bakum kani ka jing tenjo. But haka bakum kata kapor ka jingkeli kalong hiit ya katu ka gift ka jing syakri hiit ya katu ka business hiit ya katu ka kam ka pila yo na oblay hi ni hiit ya oblay. Kawan kata ka kapor. Oh, ublay umpa ka jing tenjo syangi ka papalat bangila ban sya. Lemba kata ka jing tenjo upa aru ka lat kalenti kumno bangin lat. Dai lokwi bun sien nganget scam piru pila syami kata. Ko aban ino ay ka kam. Ko aban plan no ay ka tu ka jingalang parlong. Ko aban mino na tu ka jakasa. Long ke ka bangila mat ngila yo no blay kini ke baro ke jingker kun rai hamban ino. Oh Shadrach Meshach Abednego ki ong
Ikloi baniap. Ikloi baniap. Daniel hagapor bagi lek kini kibrewan ujor sus Darius menong. Uniu Daniel umani ya ublay la jong. Tinjum lay ko ong ba Daniel nriu ka dekat ka bisipaw ong ba Daniel ndaw la dep bani I kini kajing tho jong Darius. Ong ka tin jong ublay ula dem ya lagi ko siu lai sin sisni ba ula duai. Ula aingu akmat ublay jong kumba ujule mensua. Compare ka ba kumno ka hukum pipan mi kus Compare. Yang tau ban ubadem ban mani ya we paru blay. An bread diki kram juga sing compare. Ngan le ka bang ajule. Kata kalong lai sin chisngi bangan dai panduai. Dan segitu ke bala awan lam ke jing tho ke bala pa ban sign hus Naki lalai ban peniu Daniel ke ong kalajan dai ka pori uban duai. Tangine pej jayu menta. Un septieng ne unod ne andai ka Bible ka tu ingi kumbau jule mensua. Klem da perkat da kumway pan. Klem da pai seni satai. Klem da pej sedien mano ba pej yu. Kumbau jule laisin chisni ulej shala ka kamra la jong. Pli ka jing khangiet pang Jerusalem dem ko siawan duai. Attitude jong Daniel gong compare. Ngatip ya ke ka mga deban le mat ngan yai le kata. Log bayi habang idan ha Babilon habanan ka mensim kum ka mensim jong Daniel. Amen. Manong ba jakat baja long ka balong ngin compromise. Kamaskutunan kalong ba habang ingi ko nguyo play. Habang ingi ko nguyo play. Simple obedience. Kajing ko ngu kabasida. Hindi bang ipet da kawaypat kajing ada kajing kwa da kawaypat ba play unkam bless nga unkam kerkui nga unkam panroy ka kam kajong nga. Simple obedience. Kata kajing ko ngu jungi kawan lam kaburam miublay. Amen. Kajing ko ngu kajong pi kan wan lam buram miublay. But bin snow pala le se habe fi puli ke kitab jong Daniel. Ke babun ka plan kajing temu kajong blay kabala ja hagitu kisnem ka ja lingba kis ki bom ngej. Umana se ule persya ke ublay bo persya ke jihikai baro. Jehoiakim le persya ke jihikai baro. Andai hangning isyam yu Nebukadnezar. Ayu le Nebukadnezar. Hadin bala laj gitu ki habuli I begini ki laingut ki kim sim la ing ka lawar ding. Daniel kan nong balai khot arpu prado arp kandai ka umne. Anda kumta Nebukadnezar la keren baula ong. Long bala kerkuyo blejung Shadrach Meshach paro Abednego. Ubala payo angel jung Baula pelaj iki syakri jeng kibala syania kibala penkala ya ka hukum muslim bar kibala aitino ya laki met bakin syakri lemne mane ya unu ublay handai tangi ublay jeng kihi. Nei kami ka jeng yaro naki bom ngai. Abumun sin pin syam haga pertai ka bangingi Habang iyaj bet, haka lenti ke jengi. Habang ilong kita, ki nongbor ke jengu Jisu, ki basida. Habang iyaj bet ka lenti, ka jengi ro kan wan, na ki breu ka papi, him kami lenti da lele. Pat kumniu ong Nebukadnezar namar kata, nga bu ka hukum ba kino ki kenjaban reu, ki judgment reu, bat ki ketien, kiban kren ka bomde yau blay jong Shadrach Meshach paro Abednego on ot lingkot lingkai ki but on penlong sunrum mi ka ying jong ki namar om don way pat ublay ubala ban pelaj kum hakani karukom. Hallelujah. Lok pa iye mangabat mapingi na kabanta ka buram ka jong blay kum tangi duay
men step habangi mi bangin let cheki kam ke jongi haswa bangin stang ki kam ke jongi yang atrai ai bangin le ke bar bangin le na ka banta ka buram jong me par habangi le kumne habangi yaj bet hakalan ti jongi u blay u yo ela ka jong ko buram kumjo u haka por jo Daniel ru haka jim jo Daniel hadien bau Daniel u shimla Shabam gitu ki sing usim Darius wangumno u Darius im ula tho se kita ki breu ki jaj pen reu pergi ketien baro ki ba shong haka khendau baro tu ka jing suk kanang roi happy ngabu e ka hukum ba haka jing sensar ka hima jonga baro hi ki breu kin khinyo but kin shapting hakmat u blay jong u Daniel namar ma u ulong u blay u ba im ban u bane jiunom ba de ke hima jong u on penjat shu ba ka jing sensar jong u kan ne hadu ka bakut hi u pelaj baru pen im u penlong ki dak khla ba de ke jing phla haka beneng ba haka khendau u bala pen im u Daniel na ka bor ki sing hallelujah a testimony ka bawan naus im ubam ngej how blay wo im balingi mi asngau ke bakum gini ki testimony balingi ni duna bani asngau ke testimony na ki breu ki bam itu bar ki bam tip you blay wo im lesi kala bandai na marba ngim sim la yeng ha kita ki nong rim jong ka ktien ke jong blay ane habang yeng ki nong rim jong ka ktien jong blay jong ka ji hikai jong ka ktien jong blay kandon kata ka jing ya ro oh kin ya ro epi repi so tu ro ki ro epi namar u blay jong pi u trailing ba jong pi amen kapor ka ya anta dang ko apan peneng ko no hagi ni gisnem ka to nesnem haga jing trai jonga ngai kendu sijur ki doktor Anand Ismavel bat ka doktor An kita gede sijur Shillong pergi pas na po CMC velor hagi snem ka kandai spa kandai pu wei kandai pu ar bahata ka por ki deiru ki Kristan ki banget ki ba hadin bikila pas ka kurs jongki ki kwaro ban shakriu blay ikum ta ki alai ban kli ka mission board jongki don em kan uno ka jaka pangila ban tray kum ki medical missionaries par kita ki ba tray ka mission board ki yong hadin bikila award jing tip ki yong ho don ka way ka hospital pagata ka hospital ka ran north east aga border jong ka Mizoram ka Assam ka Tripura adai ka leprosy mission ko rasdang ni ki American missionaries menchwa andre menta kila lenyo na marka sarkar kam sha shu iki bikin tray bagum ta kila mi no nakata jaka mdon mano bapet ya kanika hospital mata pikloy ban lek igini argot barang sudep yo tho sikurim kiong tikat no snem mongin tray stay iba tray kita ke board kiong dada village wanum plan ban wan pai Neu bleu la tray hapo jongki idi doktor ki bestan isngobo bleu khot iki bat kila shimi kata rai ban wan shanesha north east jongi baka jaka hangte gade kamukunda leprosy hospital menta kam dei shu leprosy menta kala dei ka hospital ba bat ki tray hangto nadu usnem khandai phulai bat ki dang shu deb ban ino menta ha u ar phulai Hagapor kam kirang lek yong nane eru ki breu ki persya ki itu ki basang to namar balai ki lai I bagi ki dole ki batre men shwa yong pi ki do yong le yu pin sakri ki bakum no ki sakri ngi kwa ki ni ki missionary dah pedeng kata ka jing le persya ila ai la ka jong ka jing im an sakri iki nong song snong jong ka te jaka Mangadon ki statistik sendai ngam kwa ban shimi ka por jong pi nadu khandai pulai hadu arajar ar pulai lai pu snem ki de ban tray berkata ka hospital kala kiu bad menta kata ka hospital kadai ka way ni ki hospital ki ba ka sarkar India hi ka bu
kum ka namuna, kum ka example, kum ka nuksa, ba kumno ki hospital dan kamban penia eki. Ak ba ye habangingi ko ngu yu try. Bangingi tray be ka kam ka jangi. Hari Babilon rungila penting shan. Kamat ka bakadu mga ko aban e benta bat pi hagan ni ka por kalong kajing sharing brau kan sakut ako ikasngi. Amen. Kajasha jing sharing brau kan sakut ako ikasngi ong pi mene habas dang ong ngila mi na Egypt ngila mi na kajing im ka pop. Imat menta kajing im hang ne po Babilon. Haba bon ki breu ki bon ki eke ki balapan ban itnat iki khmat jangi. Ki bon ki eke ki bangi itnat ki kwa ban shimenta gini ki eke ki ba ja pa Babilon. Ambaro kali ka basniu. Hari gidan kamban bu yu tau lanya khmat jangi. Ban pro ju lan banong hadukan ni ngane tre lang mat pi ngan long lem mat pi. Khmat jong nu lan tengam tre. Abang ilem tau blay ukur khu ya ka jing sakri jangi. Ukur khu ikiti kam ka jangi. Kabingi tre wat hapori Babilon ru. Dan mereka jing im hang ni hapor Babilon kanum ne saduk ki bom jukon. Kandan kapor ban kut no kata ka jing sharing brau. U Jeremiah hapangila puli itu dukhat ka meneu Jeremiah ong hinyau post nem in sharing brau. Hinyau post nem bandal akut kata ka hinyau post nem pin sawan pai. Kani Laban Shem Jeremiah arpu kendai si po kat we. Andala pendep hinyau pus nem haka Babilon ngan wan iya pi ngan pendep pela ka ketien babhasa pangjang pi da ka pen pai pat ya pi sakani ka jaga anggini ki hinyau pus nem pin sawan pai biang andai ka ba phla ka long ba blai ndala kut ki ki hinyau pus nem ite bu pun ki ka donut jong no upun ki ka donut jong ublai jong us im Persia namar ka Babilon kala hap hapugis im Persia menta. Us im Persia ubam itu e ublay wo im. Arabagi puli ka Bible gin siyam hagitu kis nem pitip ka basngo tanat hakawi ka liang ndai ka basngo si ngawi ka liang ru. Ka basngo tanat ka long bahagini ki hinyo pos nem. Kibriyo ko mu Nehemiah. Kibriyo ko mu Ezra. Kibriyo ko mu Jeremiah. U Daniel gini ki laingot. Ki prosper. Kia hakmat baru blay kari Bible ka bakra hapo ajong Ezra. Hane ka kam ka jong ka baki ki tray ki ti ki jong kiru. U Nehemiah hadu bus e mula snautanat pala ka jong sakari jong. Ka favor ka jong blay halo jong ki. Hari Babilon kini ki bre ki ba pecho blay ki ba pai so blay ki ba yat ha ka lenti ki jong blay ki prosper ki roy. Ka nam jong ki ka sapren. U blay yo ka burom. Andai ka snow si pat kalong ba anda Serubabel ru em kita kipor ulakot namaru ya snow ba us ie mula saangi banlet pai si Jerusalem wang manu banlet si Jerusalem banlet bantay ka temple banlet bantay ka kanro kaktin jumlay ka tuigi ka ong watang kandiat ngot ki bakloy banlet pilaban mudur kata tang kandian gut ki bakloy ban lech Jerusalem jajayu kila syong suk ha Babilon hayu Jeremiah ong tu roy tu pen kha tu syong kurim tu ai lagi khun ban syong kurim roy par duai nam ta tu kori handai u Jeremiah ru kadon ju baula prophesy wong hadin nyu pus nem pen apan pai biang kani kam dei karni jong pi kanong ba jong blay kari ke Jerusalem. Kanong ba jong pi kari ke Sion. Lok bayit mangapat mapi kanong ba jong kari ke beneng. Kajaka song ne jong kari ha beneng. Kajing long trais nong jong kari ha beneng. Langi iye je ka Babilon kat pangi iye ru. Langi iye je gini ki eki barot saudong jong bat ngin trais itom ngin duai. Nagabentakan ni ka Babilon rai kani kam ni ka jaka song ne jongi abami ka jing khot nam kaktin no Serubabel ali ini le che Jerusalem kattu kan ni kibal kloy ban le in jumlay ko ong nakajat lebi pad way room dan ilawan mudur ikita ki ba blay la bo kerpang
Begin long ki nong ya lam jong ki pa jong u. Na preng jong ki way room tre. Kila song suk, kila long comfortable, kila skotna de kata ka jingim ha Babilon kim tre shu bana si Jerusalem. Hande ublay upun ki ya ka donod jong nu sim ka kerteng jong Cyrus usim jong ka Persia. Pat ngap ka tin jong lay ka ong Kumno ingi. Esra kal nong baningkong ka dekat ka baningkong babaar. Di hakas nem ka baningkong jong Cyrus usim ka Persia. Kenang ban pendep ika ketin utrai de ka senturu Jeremiah. Utrai ulapan ki ya ka mansim Cyrus usim ka Persia. Usim uthok kumni, penmi ka jing thok wong. Utrai ublay ki beneng. Ula ai hangai ki hima ka perthai baro. Ula hukum yang aban tei ka yeng ya ha Jerusalem ka bah Juda. Unuru ubah pedeng jong pi. Na ki brio jong baro. Tu ublay jong un long lembat but I only kill sa Jerusalem ka bah Juda. But untay ka yeng utrai ublay ki Israel. Utakan ulang ublay ka bah Jerusalem. Nay kami kani ka testimony, nay kami kani ka jing tho. Na ka kti ka jong usim ubam tip e ublay ubaim. Ugi padba ki bala syaring meraw. Dada unuru ka don haka donod jong pi. Tu yeng, tu lej, batu tei ka yeng ka jong ublay jong pi ha Jerusalem. Mun sien lok pa iet jingi ka jing penkendit brio jingi kawan. Nang ini kisaukan roh. Mun sen ka jing penkendit brio jingi kawan. Na ki parlo jingi ki bam tip. Yo blay ubaim. Ki bam ngej. Kiong mensuangi iya pi ba pila jinga seng lay menta smart show ban seng mensuangi si iya pi Shillong mensuangi iya jing pi jing pi ka per anay menta ang long sukum ta naka sentur jong ki brio ki bam tip yo blay boim bagata ka pen kandet ingi kalong kum juru akapor jong kini ki kon Israel ki badan hari Babilon. Kajing syaring meraw kan sakut. Amen. Kani ka Babilon kan sakut no. Kani ka perthai ka bangingim, kani ka culture ka bangi ka itanat hadu kani ka region ka itanat kan sakut. Namar ngilong kinong song jong kata ri ka pakham itanat bon sya. Bandau try ula pendep ya kajing khot jo ya kajing ka plan jo kajing thupu jo. Hale singin salingo. Akalong gum taru kadekhat ka bakhat do sam si spa arpun reu kadekhat iwe do lai e thu omne kong ba kini ki brio ki badan hapo Babilon ki ong gumno ki ong men bau trai ula pan phai no pat e ka jing pen wer ka sayon ngila long gum ki ba sniu imi sim la mudur anda kum tala pendap e ka sentur jengi da ka bar khi bari uthli jengi da ka bar wai hangta kila ong hapreng ki jaj penriu utrai ula le eki ba kraw na kabenta kini utrai ula le eki ba kraw ingi ngia kemen ken haleluya kan sawan ka sngi hakaba in no eki baro kata kanum de ka sngi jo ka jing sngosi ingi kanum de ka sngi jo ka jing sngosi ingi pitip ka wei ka bala sngosi hababan no ka spa kalong ka lok ka jong ulot habala tangi ka Sodom dan Gomora baru boleh lo khot ya ulot mereka family ju wan ka lok jong ulot ka tin jom le gong ka phaidien namar balai ka snow benut ka spa yang ka Sodom Gomora kani ka perthai ka bangingi ka jing itanat ki kam ki jam ke bangingi yo ka favor ka jong blai ka badan hane Babilon hakawi ka si kan sakut no kai ka ba khambha kan ap ingi inum long kita ki ba benut Nginom kita kiba sanut. Namar ke eke kiba kham kordor, ke eke kiba kham sngotanat, ka apingi, bangin selong ong ktin joblay, long kumbang isu pos niyo. Pan hangtan pandap eke sentur jengi, ya ka jing rki, yu thli jengi, da ka barwai. Pan ngin seong hapeng ki jat benriu, utrai ulale ka babha, ha ka jing jengi. Hallelujah. Ublay un kerkhu pi, ha ka ni ka sngi. Baru beli un keren sepi, kamu keren ni ngala bun sengi, aswa bangan pen keren ni kebenta, asngau bau beli khot inga ban keren ni kebenta ban, angis skamba, desi kalau ngejingker kui pi, ibadan hakan ni kepor,
Ini yang lang ne por. Ini yang lang ne por. Paswa bangan IT hai Pastor Dani ban ban penkut ban penwai ke je seng tengin le chau blay. Tengin le chau blay wala khot ngi. Blay wala sengi nang tanah di Egypt. Blay wala ai kat ni ke jing kerku. Hoj wat langi la le bakla. Wat namar ba omni ka jing le jengi. Handai kat namar ka jing long jo ka perthai ka bangingi don. Namar ka pop jong Adam. Namar ka ta ka pop jing ki ba Haswa jengi. Namar ka pop jong Manase. Kala jagum ta ha ka pateng jong Jehoiakim. Namar ka pop jong Adam. Pat pop jing ki wepat kala jagum ni ha ka pateng jengi menta. Handai ngi aingo ublay. Bak hakani ka jing long jong ka Babilon ru ublay udang long lempat ngi. Hallelujah. Ublay favor ngi. Amen. Ublay udon ringkat pangi unker khu ngi. Pangili ig example jingi babon kumno bo bleu kerku ngene perthai ndai ai ba ka do not jingi kan long na ka benta ka beneng. Amen. Ka do not jingi kan long ta ka beneng. Panginum asya eno bantu no ka ta ka jingi ya ka beneng but you try jo ka beneng na ka jingi. Ile ek mau blay ngin IT la di sesien ba pengin dwai o blay un ai ba ka ta ka jingi kan yai ne nam ta jing Hallelujah. Oh, Sharabalabari Andarabashande. Thank you, Father, and thank you, Lord. Thank you, Jesus. Try. Ni aingo ime ablay. Ni aingo ime ko try. Pamala saying ni ablay. Naga jingdom ko try. Pamal bu ingi ka jing shy ablay. Mala mapi ki pop jingi. Mala sat ko ki pop jingi ko try. Mala alam ingi ko try ablay pi ko try. Mala thắt luôn cái kinjri na cái jing em cái jing ko try bangila man ablay cái jing lai lut ngila man ko try cái jing kerkhu cái ba bon belin ba cái jome ha cái jing em cái jing ko try bara ablay mentar ko blay bi bangi dan hang ni hari nong way kum kita ki nong one ham kum kita ki nong yat wir ko try kum kita ki sosh nong ko try wat hang ni ro ablay mela kerkhu ngi sikat dai ko try mela penlongi bang long ki jing kerkhu ki way pan mela penlongi bang long cái jing kerkhu ka ri ka jaj pen reu ko try ye kita ki try ki kan rat ki jingi ablay mala pen longi pengen long ka dau jo ka jingker khuingi mala pen roingi ko try mala blessing ablay hagi pa bon ki benta ko try banga duai ko pa hagane ka khelemat ablay kumbaga long ha donot jo Daniel u Shadrach u Meshach pa Abednego ko try ngin long kita ki breu ablay ki ba kut jing mot scam ba nginum panginum kringkang yu no pot ba blay bingin bod yu tau pot ngin boy tau pot ko try Banginum ringkang ablay bi bangin long kita ki be ne bat me ko try haddu ka bakut ablay ngitip ma me ko try ba menam ino ngi ngitip ablay ka change me ko menam pai ka jing tan jo changi ka ba palat like bangin Laban sha ko try melong blay ba tip not ko try ka jing long jingi me tip bangin long tang ka do ba tha ko try ba ablay bi ngi wana khamat jame ne ka por ko try ba men ai ngi ka ta por bangin Laban recop iki donut jingi ablay bangin sha ki ni ki jang ka Babilon bakan tu no ko try ya kata ka jing e jing ko try menum shai bin long kita be shong suk ha Babilon begin long shong suk ko try begin long kenjai begin snowtanan ablay be hang ne po Babilon ngin snow to shai bakan ne garang kadai tang ka ri shong basa kadai tang ka jaka begin shong basa ko try bakan jing long try snong jing halab kalong habneng but try na me one ablay ngin long kita be sanut ngin long kita be benut ko try ya ke ne ke baro ke jing kerku ka mela kerku ka jing em jing ko try hallelujah blengi aingo em ko try mela oble bo emar ba shisha mela pen pau ko try lemba ke history ablay mela pen pau ko try lemba ke kitab jang ke tien ke em ke jame ablay ba mela pen pau ke jing em ke jing ro ablay ba hadu kini ki singi ke ba menta medang nyai try ko try hallelujah ni aingo em ablay mela oble uba emar ba shisha ko try bara ablay be hadu kini ke por bang try lemba jingi bangi tip ko try ablay baling ba ka jingim jingi ke ba bon ki bam tip eme ke bam itu eme ablay ken ai ka ta ka jing pla ba pet kumno oblay la le ka jingim jingki ni ai ngo eme ko try ni ai ngo eme ablay ni ai ngo eme ko try Jesus ni ai ngo eme ablay bingi dan kumame oblay ba em bangi Laban sakri bangi Laban mane oblay ba tip ke baro oblay ba la plan di ke baro ba try ablay ngadwai ko try ai begini ka kubor kan kata ingi way pe way try ablay bi asgoy ka ko try ba ablay bingin am long suki ju anda ngi long kita ablay ba pet chame
but kiba pendep ke jing khot ke jang me pan hagani ka perthai ko try ya ai ka buram baro she me aplay ding jisu ngi duai amen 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 Hallelujah. Try Jisu ngi wan khaman jame ban ai ngu tran zani ka por. Try mla krengi ka tran ble jong try. Kam tam ko tran ble jong try kumno ko try. Mangin im ko try hangni perthai ko try kat ba manang bu ingi ko try. Kum ki khon ki jong me ka tran ble jong try. Kum ki ta ki ban represent ni me ka try ni ka jaka ka try. Try Jisu ngi ai ngu i me try. Mela krengi ko tran ble jong try. Panginam long ko tran ble jong try ki we khub le ki ba ni ko perthai wat langi don ni ko perthai ka try. Ringin long in im nam ta jome try. Try Jisu ngi ai ngu i me ke ai ko mela kren ka dono jungi im ta singi ka try. Ka duai ka try men shon sharp du man sim ba khot jome try. Pa ke ai ko mela bu ka dono jungi try. Inum kan ria no naka dalele ru em ko try. Ringin boot ye me dadu hadu o try. Ha ka jim ko jungi ka try. Try able jong try bah ka bri haba ki bri ko try ki lap ingi ka try ai ki lap ingi ka try bingi le ka mon ko jong me ai ki lap ingi ka try ki bangi ki don ko try able jong try e ki kam ko try ban le ka try ban further ka kingdom ko jong me hang ne perthai ko try able jong try am ko try ha ki bas ne ko try rei ha ki ko try able jong try ko Daniel ko try able jong try ki lap ki ya u ko try bodang duai ko try kom ta yang ir try in lap ingi ban le ka try ka mon ko jong me try ha ka jim jongi try Jisu ngi ai ngu ime i ai ka buram baro shme ka try par khani ka klemat ko try Jisu try ngila dap ko try ka ktin ka jume ka try able jong try par plat ngi ka try ngani ka jaka try bingin let ngin kut jumut ban le ka try ya ka ktin jume try ha ka jim ka jungi ka try am ban chiu asgo tang ban chiu asgo rei bangin pentrai kam ka try ya ka ktin ka jume ka try ha ka jingim ka jungi iwe piwe ka try able jong try ka buram i a shme ka try plat yu palang jume try ban wi ngani ka jaka try ko ai ba ka jingi ba jume blai ku pa ai ai jume try Jisu jing shad bor me man sim ko ai be kini baro kin don kat bat ngi ki khon jume ka ni ka jaka ka try ho gire khoi ka dang so long sat lak perthai ki bakhot kat pat ka teng jume Jisu na lu man ta ba che bam bam ju ko ro amen amen hallelujah we are alive.